Iro utrai ki paramait mat ki dia viewers kali ko khubor kalong ka ba kham kerki badam takata kalong kum ka jingmaham but shwaban kan ni ko khubor men step men sim jong blay la pen khienga ban duai tang step na kum ba arbaji artam ban na khieng la duai but shwaban plit ka bible ang try ka engan kran yo pat lang jong me but pat lang but try la I take tang na ka ba me kwa si shabangan kran hagani ka step baka mga nang sim ka bible na plit ka bible nga layo na Jeremiah nang bahnyo tong ini pat lang Jeremiah nang bahnyo kani kalong ka jingmaham ya ka jat ben riu jungi ya ki pat kristan jungi kibla samtia kibla yo tia lengai ba syusat pat ndai kaba na syukran tanglal din mereka degaw ai bo bleu penpau do men sim jungu kat kum ka tin mai syak skore kani kalong ka jing maham kalong kum ka jing yathu uparo ka bo blei wai ka jing yathu upa ka repeat nganong ipi ya ka ai ka bo blei ukuran repeat na ka tin jong blei ban maham ki briu titong ini ala Jeremiah nomor nyo kaktin kabawan hau Jeremiah na utrai kada ang tu yang haka kerdap ka yeng utrai batu penbena hangta ya kani kaktin batu ang tu ngau ya kaktin utrai pigi juda baro ki bawan rong na kini gi kerdap banlek mani ya utrai komni uang utrai ki pat ublai ki Israel penbana penbha ya kilenti jongpi bat ya ki jingle jongpi dengan pensa ya pi hakani ga jaka wat shanya hakiktin syukur daga baong ka temple utrai kilong kini naba lada pi penbha shisha ya kilenti jongpi bat ya ki jingle jongpi bat lada pile hak shisha pada mubriu bat para marjan jomu lada pim ban ben ya unang wei ya ukun swet bat ya kiri kun thai bat pim pen mi ya kasnam baloi loi ha kan ga jaka lemne let boat ya ki wei pat ki blai ya ga ban sniu ya ladi kum ta tingin pensa kum ta tingan pensa ya pi ha kan ga jaka hakari ka bangala ai hakik pa jong fi nado men barem hadu hakartaken hadu halakartaken hakmi pisanya hagiktin syukur ki bamla ban penmentoi ken pitu penyiap beriu bat kelim bat pin smai lamler bat pin thang ga jingi ubi yo bal bat let bod yi giwei pat ki blai ki ba pim shem tip bat pin wan yang hakmat jonga hakane ga yim ya ga balakhat da ga kerteng jonga bat pin ong la ai tino engi khnang ba pin yo le yakini gi jing ijeli hatu kani ga yim ya ka ba lakhat da ka kerteng jonga kala kalalong ka krem nong tu hakikmat jongpi hakmi manga hiken ngalayo i yakani ong utrai henry tu khilet menta shaka jaka jonga kabalong hashailo hakaba ngala pensyong ya la ka kerteng hakaba ningkong batuk mi ayu ngalale yaka namar ka jigsniu ki briu jonga ki Israel mentati namar ba pila le yakini gi jingle baro ong utrai bat bangala kren napi ngada kidang step bat ngakren rei pim shim la snap bangala khat ya pi rei pim shim la paik tien namar kata kum bangala le yaka shailo kumta nganle yakani ga ying yaka bala khat da ka kerteng jonga hakaba pisanya bat yakani ga jaka ka bangala ai pi bat ha ki kpa jong pi bat ngan kan tatno e pi na khmat jonga kum bangala kan tatno i ki para jong pi baro usembai u Ephraim baro ken pet kani ka kran bagi kun Israel ki ong bagi dan haka temple jong blai kilet ban mani haka temple lai sin ki ong hanai ki le ya ka jing ijeli kim shim ya le ya ka ai ka ba bet khbat utrai kim shim la im ka ai ka ta ka jing em bre ki la mani blai tha ki la mani yo liu bal para bangat kani
ngi long ki Israel ki ba kenja men sim haba ka Bible haba puli ka jutang barem ka barem kalong kum ka sengeu haba interpret ka kan mau ngi ban sngo thu ba ngi long ki Israel ki ba kenja men sim ki ba ye hayar paten ha nau Abraham da kata ka jingat hau Jesus Christ te kum juru ngas ngau thu shay bo men sim jum lau pa ban kran yang ni ba habang ila long kita ki Israel ki ba kenja men sim ila dan shibun ba ki yeng mani ki om ki temple ma ka temple ma chua dre metang dan ki yeng mani hanrai nyem dai ublai smog ha ta bang ila let ki yeng mani bang ila let jing yesen hanrai ni mani tang da ki sentur ka donut kam dan bat ki jingle jongi shabar kilong ki ba ijli nak ta da wam na bala na pin pen bha shisha gi lenti jompi bat ki jingle jompi bat la da phile hak shisha padan ubriu bat para marjan jomu pet para bangai kaniga jela jongi kala jot ha kala jersey sibun ngam ni ngam ong yanu ino pet wat smau thu bakla banga ben ya kanu kanu yeng mani nia it kliu lang baro mangi ngilong kita ki Kristen sibun ba ki yeng mani ni lagi jong ki kenhon ngam kran ni tang kanu kanu kenhon ngam kran ya jat benri borok haj kabala tip yo Jesus Kristin kabala mani eu hendrai menta kala ken riang kom bagi bun ki yeng mani nila kharoi ki di temple hendrai kumno ki dan ga jingban ben ya ki khon swet ya ki riu kan thai yo nong wei nang ta gadan ga jingban ben gadan ga jing kelim ong ni gadan ga jing ya penyap padang ni ha jela jungi ga jing ya penyap ka bashir khai i khat il di bagi dai kita ki Kristen bre ga jing ya penyap ka ba man ga por ka jing ya kelim ka jing em kelim ga bari ka ba bun ka ba khlam kala ka mot ka jing em aurea ha padang ki khon samla ki ba julat yeng mani ngam kran ni da ka jing it pat ka jing kit kli kilat yeng mani Sunday ki participate ha ki praise and worship la di ha ki choir ki kran na pulpit mereka dan ka jingem aurea padang shenrang mat kan thai padang kena samla kumju kadan ka jingem klim padang wat ki bala shakri yo blai ka jingem klim u jisu wang la tang pipet ya ka kan thai da ka ba kwa brai ka ta la klim le si ladang pet igi film jaklia dang pet igi pornography lani dan ru ka ba im klim but ki kini ki briu ki bla dep ne tho wat ha ka yim jong blai rangi wan jing sen ba klam shap ting yo try ngi long tek kum kini ki khun Israel khun Juda ki ba pen bitar yo blai na mar Jesus Christ ulawan syayap ha ka ding pna ban penmi la ka jong asna ban sat khut ya ka pop ban sat khut ya ka pop ban pen ai ngi ka ta ka jim ka ba thamai ka ta ka jim ka ba thamai ka ba shisha ka ba khut na Quran ni da ka jing am ban bishan roi ban mon bala rangile unta kan ga jat ban ri jungi kan ga ri jungi kan sa syak ring mara namar balai bangim ko ngo ya ka ti jok utrai ni plie jingkhang ya kimen sim baman ni plie jingkhang ya kimen sim ksut ban ha bagi yo kimen sim baman kin penjat bai setan wan tang ban tu ban syukur ban penjat ban penmiap bat khambun sin shu hakini gi yeng mani ngim jukran shu ya ka jingkla ka bomot ka bashisha ngim kran shu ya ka jingkla ka bomot bashisha babat ya ka kam ha ka yeng mani ru kala bomot shisha tre shu ban kran ya ka jingkla ka bomot bashisha na marial diru kan riam bet ka jingem bat ni shem ya ka tin jong blai bak kentang ban kran lagi pulpit ru khlam da shakting yu blai kadang ka jingkerni ha ka jing di buat ha ka ri jung ka jingkerni ka jing di drugs ka jing nuti ka ba pelan ha pb ha kelang kim le ranchu nomor balai kala bakla ka jing shakri blai ha ka jing shakri blai kam khut ki mi ru ki briu ki bang khut na Quran ni pat ndai ban penram bau blai upha ban maha mangin kala ka bamut nok tungin kala ka bamut nok in phai no shiturai na do ka not barok in dan ka jing kala ka bamut ni kamel de ki de ki Kristen hi ki bale ya ki kam ba kham palat bani ki bai ki bam pat nget yo ni blai bo em la yo ban bia thong rai de ki bai ki bam pat nget yo blai bo em ba na mar ba ki kim le kom bale mangi ki Kristen ki ni kham sniu shu kita ki belakam bala dai Kristen hatu ka dai ka jingat ka bashisha hau Jesus Christ kalong
amdang ban sunget intellectual ba pilanget pilalet jingeseng pilanget Henry ka tien jong blay ko ang kumno na sitiu Jacob ko ang baga jinget klem ka jingle kalong ka bayak lada pisunget haka mental haka intellect jingmot berkat ba pilanget yung tau Jesus Christ kum ka history Henry kam dan ka jingkala ka basya kata kam day ka jinget ka basisya ka jinget ka basisya kawan ra ya ka jingem ka bakut pinapuli na ka siti kinong ro kalnong ka banriu ka tkhat ka baningkong hadu ka ba Nriu, kong kumno kong hatu, pol wak hatu ngin yay ne, haka taka pop, baka jing ai jeng utray, kanang yuk roy belin. Haka tukat ka baar wang kum ta mangi ki balayap ya ka pop kumno ngin dang yay imsyu haka. Te, wat juang ba, ka jing ai jong blay, ni sim sting ka jing ai jong blay nrengi haka ni ka pop ka sme. Bau blay unsa kendang no pa ulong. Wong kumno Henry to kilet menta sa shelo jonga kabalong ka Henry to kilet menta sa jaka jonga kabalalong ha shelo hakabang ala pensyong yala ka kertan hakabaningkong batuk mi ayu ngala le yaka namar ka jingsniu ki brio jonga ki Israel mentate namar ba pila le yakini jingle baro ong turai bat bangala kren napi nada kidang step bat na kren Henry pim shimla snap pat bleru rakat ban ai kan ikut dang step but da kidang step bang akren Henry pim shim la snap ban ngala khat ya pi Henry pim shim la paik tin namar kata kum bang la le ya ka shelo kum ta ngan le ya kan ga ying ya ka bang la khat na ka kerten jonga haga ba pila shanya bat ya kan ga jaka ka bang la ai pi bat agi kpajang pi bat ngan kan tat no ya pi nak mat jonga kum bang la kan tat no igi para jong pi baro bau sembai Ephraim barokan wat ong bagi dan gaspa kai pet ka balang halau di kayar basyak baham haka kitab jingpen paula er puai wong palong ka basyus pajak em basyet em pa ong bangala ruspa bangala biang hi dengan sa prino pet kan ka tien jong blay no nang itu lupa kamdei ka ba shu jar khat ka dei ka bal ong la bun sin dang step man ka step Henry la dam kala ka bot pinsai ya ka ba ong kan sa jabat wat ong bagi dan ka spa ka pau ngi biang ni la biang lut ki ngi la biang ki yeng mani ngi la biang ki Henry ha mau blay wan ra kan san ya ka jing bishar ka tien jong blay ka ong nak city Petras ong la da ka jing bishar ka wan shwana yi jong blay kan sa wan shwana yi jong blay kan ka jing bishar na mar blay ngi la im jersey menta ka jilla jong yi ka ba khat bagi dei ka bagi bun bagi kristan Henry ka dei ka jilla ka ba bam saptam ka ba jersey ka ba im aurea ka ba le ki ba pensno si yo blay ulah iet kata ya ka percaya bola pa yo kun bala kamar wai ba wai banget ya unom jatshu Henry kam dan Henry unyo ka jingim bam jukot Henry balai kam dan ka jinget ba syatra ka jat ka ni jat meriu ladan ila net shisha ngila ko mo shisha ya Jesus Christ kanum jat ka ni ngindan ka jingim ka bam jukot ka jingim nang ni na percaya ka basdam ban iam ya kata ka jingim ka ba ka ba ya daidor ba utra Jesus tu kala ka bomot no te kata ka gospel ka basisya boleh udang it ba udang pa iki nong itu lupa wan keren dang pa nong itu lupa wan keren baka ka tien jong boleh ong ba pin kala ka bomot no Jesus Christ ong kadang dan kaya baka hima jong boleh lajan tu fin kala ka bomot no bat nget ya ka gospel kam dei ka basunget ka baklam kala ka jinget ka dei bat ka jing kalaru gospel Markus no banikong bakatsan ba Jesus Christ wang kala ka bamot no pai no ni pop no itu bat nget yo Jesus Christ ka ba Petrus wang to pin kala ka bamot bat an pen baptis pi way ka kerteng jo Jesus Christ ban yo ma i pop bat pin yo diang ni ka jingai mun sim khut hatu pila kala ka bamot basisya dalam pila kala ka bamot sya da ka jingi no itu pop pidan kam ban pen baptis ru epi ban tang kata wa pinyo pediam yo ni mun sim khut da ka jing pen baptis mun khut sim khut ba pila ban em kata ka jing em ga batmai ka bakat kum ga tin jong blai am tang kata bong ba pin sakiru iskiwai bangin sakiu am tang menchialak di tin rei da ka jing em ga ba bat shisha badeng ta ba kiwei bam pediam yo trai kinum yo ban biak phong rai ka kerten jong trai
Wat ong bagila bon ki yeng mani wat kata ka mentoy ka blai bila i na ka tin jong blai blai ka de ga jing im ka ba de shisha ka kong ka tin jong blai ki bon ki ba bitar nang ni bang bang bishar bang krem na smau hak mdai kata mensuar ngala long utaw ba im balach ki jing yasan tang daki niam ki rukam handai ka donut kam dan na sule ka bashabar kam pen ko ngo ma im ha ki tu ki jing im ki basni ngam lien ban pa ki tu ki film jakhliam shwa ka jingim ka pamia dai na du bo try la pendem ukta ka jingim sha ka dan sha ka ta jingkla ka pamot ba la sakhut da ka snam ju ya do no jana ala chi ka jingpen baptis do bina pen ship ram no men sim khut ana ka dan ka jingkla ba na du ka tu por try ka jingai ba nya lak ya ka gospel ngam la dal di rei ana ipi rei dan kam yo men sim jam blai dan kam man khapat na ka ba no men sim ban syukha ka do ban syu long kristan bahir paten nginum la ban le ekta ni pen por ban gozep hagi jing trai biluk por ban pen itu kana sne ngim ju itu yo jisu kam dan ga jingim syakata kam dai basya wat sunday ngil jing sen kam dan ble priang so bahai ta tongin kala ka bomot na kum ga jat ban ri yo baka sa kawan ban tap ban ka tin jong ble ga ong taw ba yo snow ya ka tin jong trai bat ubale ka an thrayu bri batai ya kala yim halor mau siang bat baki sa kelawan bat hau slak lawan ka sa kelawan kata ka yim kam shem la khlem kila yo snow bat kila pen ko ngo bat le ka tin jong trai hendrai sakawai pat wong kawai ka nong rempat wong utaw ba yo snow ya ka tin jong trai hendrai ubam le ngan thrayu kumbri ubabit ubatai ya la ka yim halor usyap bat ku slak lawan ki sa la slai bat kala klam ga yin pa ka jat ban riu jangi mata kala tai hau siap ngila yo snow ya ka tin jong tra ngilet man lagi skandi hanoi ngim sim ko ngo ban le ka tin jong tra ngila tai ya ka jat ban riu ha usiap bat la kawan ko sa wanong ka sa klam kan ma kani kala dai ga warning dai ba kran yu pla bonsin tungin phano sutra da ka donut barok kan wan ka revival basisha kaba pen kiem yi do not am tam ban suya praise and worship ban suya sha lani ban roi ki jingwai choir ki babam lani ban syukran ya ka tin jong blai ban entertain kam dan ka jingkala kam dan ya ka jat meri ri tungi na paino to ka ni ka tin jong blai na ni unong itu pa kan da trace shangi ya ro try da pen spread ya ka ni video amen ba amen na ka benta ka buram jong try hallelujah.